Kiladan kumba laingot ki pulit ke CRPF ki blamin saw na kajing siat jong ki le no moist. Ha ka jakat rekam jong ki pulit CRPF ha ka than El Magunda jong ka Sukma district ke badan ha Chhattisgarh. Layat ho Inspector General jong ka police ha Bastar. Ki le no moist klapindan kam di ki tiar siat blashusnahi. Bat let ban thombor ya ka te ka jakat rekam jong ki pulit. Kumbalaya thu ki pulit laong bakate ke jing siat kelas dang na do ke step jong ka sngiu blay. Ha ka banang ni la buat sa ka jing pin ibor ke la jong ki pulit ke kinhon 2nd Battalion jong ka CRPF. Ha ka jing ya siat u head constable u Hemant Chaudhary. Bat ki pulit langrut ki bekin thup ya u besapa bat u lalit bak kila minsaw. Kini bero kila minsaw bat kila kham yo bor hadin bla pinkit ek Sharajpur. Na ka bentaban yo ya ka jing sumar. Laong u IG jong ka Bastar u P Sundaraj. Kile no mois na lor bikila siat kila kawang ru daki bam kawang kti balashnahi layat hu ki he pulit. Kajakat rekam jong ki pulit kate ketnat ke badan ha El Magunda. Kadai ke badang shudep shna habasdang jong niu benai rempang jong niu snem baminta. Kaladon ru ke program balatip kum ke Holy Milan ha ka khat pratrik ulber. Ha ka bakane ke sngi lasam iki dawai. Bat iki weipat ke jingdan kam shakish nang bamarjan ha po ke jing trekam jong ka Civic Action Program. Kinong shong shnong ru kila sha khot wer sngob ha na ke benta banya bam jasngi bat ki pulit ketenan. Haki arsnem balalet kila dan kumba kha nyongut ki pulit jong ka kinhun DRG. Ki bladu ay la ke jing em hamin pa. Nabak ladan ke jing herthma jong ki le no moist. Ha kapor bigidang wan pai na El Magunda. Nadu ketika por ketika jakat rekam jong ki pulit CRPF labu bat pen trekam hamin pa. Bat ha El Magunda kum shibenta banya kunting bat ki le no layat hu ki he pulit. Ngirang penlong ke jing khmi benya bat ke jing pahara habaro kuwai ke than ba marjan jong ketika jakat rekam jong ki pulit. Bat ki benta jong ka klaw ba marjan. Kladan ru ke jing ujor jahar bat ke jing tokit ha ka baya day bat kene ke jing ja ka baya shakmat laban rap sho usundaraj. Ki pulit ki dang yai biteng ban penlong ke jing let twet le no ha ka te ka than. Kenang ban yo kemi ki beladan kti ha ka te ka kam thombor. Bat ban khanglat iki weipat ki kam thombor ba ki le no ka kinhon mois ki thmu ban le.